Ki dikhot jong kaseng balang HNYF hapo ka jingilam jong ba Don Roy Kshar ubadeu Assistant Secretary jong kaseng Nanoden Region menta ka janmit kilalej bania kendu ye kinong trei ha Wedge Bridge kabadon ha Umling Ribo District halor ka jingwan jong ki jing ujor ki bawan bu ahkamat kinong ilam kaseng kabalong bagi nong trei ki jukran he bat le ba he bat klem perkhat na kabenta ki biriula jong ki bajukit ye ki jingkit banra cha chnong na kabenta ki jingshna haying hasam hasunong la jong bat kumjuru ka jingshim ye kekuna ye kito ki kali ki bajukit ye ki jingkit ki bapalat put ha ka bagi ne ki nong trei ha ka ne ka Wedge Bridge kim ju ai ye ka receive na ka benta ka te ka kuna ka bagi bu ya ki bakit palat put ki nong ilam ka seng HNYF ha ba kali ye ki te ki nong trei ru ki la kubur ba kim ju ai ye ki receive na ka benta ka kuna ka bagi labu ye ki kali ki bakit palat put dak ba buru ye ka dor ka balai hajar bat 1,000 ka wai ka kali nakaliang jong ginong ilam kaseng HNYF kilabu daga jingkeli hakamat gi bor sarkar bakane ka pisa ka balong kum ka kuna ka balabu ye ki kali gi bakit palatpun sya e kelej bat ka jupoi ne em syakatna transport haba klem ai receive janmit nilawan banyak kendu ye kinong penyat juga ne kata habide bat ka jing dan ngene kali overload ki bayat nang ne wa nilawan kendu iki ngila keli ki ekili ki overload pile amno yong sim dak fan klem ka receive dan ibu cigeli ya kena penjat juga nak kata ubah kerpat selah penjuk ya ka transport department aba pisim kena nak fan claim ke receipt kena pisa ke leci habri tik pisa ke bakal receipt idap lagi so si ke kraw nak nomor balai waj bangtip pergi minta baka pelatan ka jang ka sarkar jingi kelong ke ahyar siapa pelat waj i nak por sport bagi ang bang ngimju dan ka fan dari ka fan ke bami nang ne kim penpoi siya kata kepada penpoi siya transport minister lani siya ki transport officer ke beripet ya kane tak ibu ke jingkeli ke ba hato ke don ka hok juki ban susim ka pan klem ka receipt kalau ka nono ka bangis ngudum bat ngi kali ke bayat nang ne bon sin ki bun ki ba overload wat ngila kemuj penraja sakar ba hangtai hapo de work suit bat atai ka jiking umnyam kim sya kali ke ba overload balai ki pelat nang ne ibu tak jigli habri sakar nak ai gadaw ba pipla ekali ki overload bang kajubak bangio kemut ba ya gitu ki overload ya se over ya capacity mo uhi ulo ya tu sai da ka sai boong ba atau pi ai ya ki receipt ne am temu uru lo jawab am te kana ka pen i ba ki sedang na kabarit kumbang ngala ban ong ba kejing kentok ke bakrau akan ke sarkar MDA ke bahama lagi department kadon kata kejing bom sap dan ke corruption ke basarkai kidon ki lokal jingi ki bayat nang ne napok kata bat ladaki kerpat ba kadi kamar bagi penahap bikin cenaying cenasem bat hakini ki singi ki beladep ngiyok ke komplain ba om dan jing bab mah ngilap ong bagi sim baik selensar rei sakawai pat kecing keli ke ba ngakwa ban bu akan ke government ke pemerintah ba kini kita skill sa sapla jong no nadu ke overload nata bat ki de ba perlong kecil ngok ke bakra bahan amta jungi khamtam ngi ke samla mene kidangwan hapo nongpo angtai ba ki health workers ki pen ki yaki ki ong bakim dan ben siu ya katulop rei nang ne ki bam sahu ki yak sahu dah kapisa ka basu ya klub kumne kumtai ting ibu ke jikeli ya kana government ke bamta ba kat kine mo ka bam sap peling rei maki ki darap jet dah ka ba ki ai daw dah kumne kumtai ko sarkar ki tiak no siapa ba kapur kandir bat sipun ki piong ba ngimdon pisa ban siu ngimdon pisa ban maramot iki surok iki ti sengkin re peleng hang ne ngilap bat ngi ba kajim bam sak wasar kai nai barit tam sedu ki bahe sakidu ki bahe ki department kane kalong ki kali na kaliang jungi ki samla ba subha pi ka sarkar tada pim ki thia no tilise kapur kan sadir no ba segi kun samla ngala ban ong ba kin sim da kawai pat kalenti ka ba
kam ya di dur bat ke imlam kasak lang.